Ya kini ka khubor lawan raksya phi da ka AH and Veterinary Department Shnong. Ka Sarkar India kalabu ya kathong ban rat dingkhong ya ka foot and mouth disease lani ka jingpang nyang khnap ka jingpang ka pajula bah ki masi ki moj ki langbrot ka blang snyang bat ki wei ka Sarkar Meghalaya kalakarpat ignori jingri ban register ya baro ki masi bat ki moj jongki da ka pendeng sa skor bat ban ay ka tika injection ya da don kam ban ay ka ni injection ya da arsin ha ka sisnem bat ban sedang nadu lai banai karta but sa ka booster hadin si banai bat sabut biang ka injection hadin ka hnriu banai rat dingkhong ya ka FMD lingba ka NADCP. Ngidan mentah ka Shnong Mawlynnong. Ka Shnong Mawlynnong ka jengai kumba khatsan kilometer ai na kliriat batang kumba 1,000 kilometer na Shnong sutnga ha ka lenti banlai cha saipung. Ka ai ka penlong yangi banwan yuk kejat ha ka ni ka Shnong. Ka dai namar bahakini ki 1,000 snem mentah ki nong penya Shnong kila trai borba banwan ra biang ya ka jingkhu jingsu bah Shnong kumju ban penne pensa ya ka mareng. Ka ni ka Shnong ka don ru lai jong ikana bar ha jing tre sitom jong kinong punya Shnong jong ka jing snok ti lang jong barok kinong Shnong kani ka Shnong kala ban kot ya kata ka kerdan jong ka wei ka Shnong ka ba Khuid tam ha East Giant Hills district ya mentabat ngang ni le kendu ya wahe Shnong jong ka Shnong Mawlynnong uma apmon pasyang. Ade, buat aja editor boleh Pak, boleh. Bila ai point ni Shnong ni pi. Yang tenak tim bagi lawan yuk kejap apa Shnong jong ni. Terorong ni na. Hadin ke jing ya di sha, pat balajak thai na ke jing ya lenti ke bejengai. Ngilai ya keleng saudong ki kentot jong ka Shnong Mawlynnong. Hapo ke jing ya lam jong uma apmon pacheng. Kat kum ke jing thu jong ni wahe Shnong. Ya kane ke Shnong la seng palat shispa snem menshwa. Bat kidon menta shispa sanpho tli ki yeng. Kumba khandai spa sanpho ngut ai ki nong shong Shnong kan thei bat shinrang. Aki porman swap ki khot ika ko Mawlynnong pi ki kat kum bajing itu khanau berim kadon ke rukun thei ke dei ka jaj Mawlynnong tang ba kata ke rukun thei ke badon apa Shnong jongi ka bayarap ba ban yarap ha ka yok khun ki kan thei ki khna ban lej na ko wi ki jing chu ban yarap ban yok khun na kata ka dau imat ha ka tu ko por ki rutmen jongi ki bu no da kun jamau ban na kata ka dau ki sukhat ya ka Shnong jongi ko Mawlynnong kata ka kur menta kala duk jaj namar kata ka kenthe ka badan ha po Shnong jongi ka kala yap hi kam don kun ha ka to par Ba mon patai hindiat sepangani ka lenti wa fiong ka dei ka scheme ini. Kani ka skim sispas ni ka bang ki nang Shnong jongi ki tri sitompi bat dadengi tri song sitompi kumban ong no dadeki Shnong ki badan apa Meghalaya ki tri sitom ko wanra ka jingkhu suba amdi tang wara jingkhu suba ru ka wanra ru ya ka suk ya ka suk ka yat ka yang jong ki nang Shnong ni hang ni tengi penyat bahaya ka sispas ni na kata ka daw wat uni rong ru ni na ka sispas ni Te ka ai jing mentoi ki nong Shnong ha ka ba ai kam ai jam ne ki ai ka ai ngi ti kum hakini ki por lockdown le ngi hang ni tet i kumbala do jingkermen ban ong ne iki nong Shnong kin yo pista ban bam tang ba ka don kini sispas ni pat ngi yo ki dap ai mulumala tang ban bam ki nong Shnong hang ni ki im na ka ba rap ba ri jingri kumta ki jhor ki jhep ki so ki pai ki don karhai ki don bon ru ki batrai kam sarkar kum haga kam hi ka school lani ha ki jaka sumar baru haga kam khai ha ka por pat khang deuyang ki brujong ki truduyang bat ki por mandai ru ki rap ki rang kum ku bau patau sok ya ter ha ka ju ha ka ni ka por ka ba mentaru ngi dang yarap ki ju ku bau khau ki don ru ki ying ki bala don ki nong tri kam sarkar ki badan la ka jong ka kam ka jam
nak kata kadang isela ban mo kersani we kum kinong song Shnong Hakaliang jong ka kot ka khia ka don ka sub center ka ba ai jing yarap ya kinong pang ki bawan na keleng ki Shnong ba marjan ru kum na tlo later ke lamar siang bat yo umpleng lani yo simen Kidon ki jaka puli na kabenta ki hep barit kuntop ru ya ka school SSA nrei na kabenta ki jing puli ki bakham shalor lahap ban le cha sor jawai lani wat Shnong ba shalom Baro kinong Shnong hangni kilong Kristan. Kidon hakabalang Presbyterian. But kasakhi kapasyay kadai kani kaying mani. Kajingtay kapahedo na baro. Kapa kinong panya Shnong rengkat bat kinong kit jong kabalang. Kidang yay tray shitom ban pendep puraya kajingtay. Kadai haus nem arajar khat saw bagi nong yalam Shnong kila shim ya karai ban wanra biang ni ka jing Khuid jing subaha ka ni ka Shnong daga baya trailang bat ka Swash Bharat Mission lasdang ya ka jing thung dieng bat tei ya ki lenti ya kijan kinala kumta terter haki khat sauf nam spa ka Shnong jongi ka la ban ong ba ka la jebok jeban le isai met ruban pet tang bada ka jing tre don borba ki nong ilam Shnong ha ka to kopor kirang ba Shnong ka eksekutif jong ka Shnong mangaru ha ka to kopor ngadang long sekretari Shnong ni tre don bor ba kin ya ka ba ni khot ya kinong song Shnong ya ka ban ngin penwandur no ya ka ne ka Shnong jong secession namar ba ka la jebok palan kumta ngila tre chitom ki nong song Shnong ru da ka mesin jong ka jing sirham ki mi pai ba ya ka ban sedang ban pengkhuj kumta ngiru lang ba phi ya kini kideng ki bangila thong saudang ngila thep tan rai hi na ka fon jong ki Shnong don ru ki riu simat ki bai no snyang ban thep tan rai ta ngili thong ya kini kideng kumta ki yad ki snem ki banai hado basuki pasuki ka jingle Khuid kala su thiet ha ka thammei prakhat jong ki nong Shnong nado ki khlung khanna hado ki rangba menta habang yat keleng ngilaban sakhi ba kani ka Shnong kalong shisha ka Khuid basuba namar la jupun long ka jingya pun Khuid Shnong shisien sitayo nrei namar ba ka Shnong kalong ka Khuid lupa kam simport han ban sar pun Khuid ya ki nyut ki nyer kum ki sla ki bahap na ki dieng ki sien Kidon pun jat ki dieng bala thung gerpang ha baro Kawei ka Shnong ki ba ker pen itenat ya ka bat narot ki surak bat lenti ki plang bani ya ki balatip kum ki carpet grass kila sedang man kharoi bat om slam shu bakin sadap smam baro silenter ki jaka kendiat sepang ke jing thmu jong phi lani jong kinong penia Shnong ban thung do tu carpet grass apo ke kini jan serut ki surak kan phi yo nai kini plang kini de ka por man chwa em ni thung ye kanit ka phlau hang ne ka ngi chitom haban wat ken ngi wat keleng ki Shnong ki bamarjan wat sajangai ru ngi thungi ukum batung ba ngi ri ngi pha rabi o ha chi snam ru license of ngi ri ngi rap to se la nang ta ngi la ya ban ra ni jaka nang tu la bun la don lai sau jaka ngi la thungi ta ngi la yo sambai wat ban ai ki pralok ro ki don kam ngi lang la ban ai Om Sha ya ki kali he ban rung sapo Shnong lai tang ki kali ret ba shimet jong ki nong Shnong kumta labu khnang daki khrdop nar ha ka dor jong ki khelon kidon ki bala dep pun por itna daki sentio ha ka ayom lek men Christmas la banyu I bala pen ipo ipieng ya ka Shnong ka thau daga ba pen por ki jing pen thaba halor ki dieng ha baro ki jaka ka jing thmu jongi ka don Kawei ka jing thmu ka jongi kata kalong ban sna ya Kawei ka pak kum hate ha kawa Khuid ke ki ong ha ka kiten jongi
bat ngi kwa ru kerjing tumu ke jongi kalong bangin penyak pensa ya kamariang da ka ba ki ngimpenon kamsu ya kisiman lai tang haki tu ki jaka ki bangin sna surak in haki wiki jaka ki bakam ki badang lai ngi kwa ban tungun kum ki daki karpet keras nang tangin tung nak kum ki sentiu kenang ba ka umkan ngam spot la dangi layak ki jing hikai kat tu kan ni na pok ka besin departemen ro ka pok kelam ki bang kelam na ki dah hikai ngi badi ban mde than ya ban le ya ki kisiman pi marki ong ba ka putut plat ko kum taru ngin ka chno chong ngila thang ban le kata ki jaka nang ni skmar ki bangi le ngin thung no da ki kinja sentiu ni ki kinja karpet keras kum tu Bantip kamnia syapang ka Shnong Mawlynnong laru ban bot haka Facebook haka kerteng jong ka Shnong hi. Kumta da ka jing tre shitom jong ginong peniat Shnong rengkat ka jing ya snok tilang jong ki para nong Shnong ban le khoi la suba baru ban penne pensa ya ka mariang. Kani ka Shnong shen kan sakot kerdan bat ka Mawlynnong kum Kawei ka Shnong ka Khuid tam ha East Giant Hills District bakan kring ya kinong jong akai perthai na keleng. Abangi don ka ta ka abangi Jylam ya ka Shnong ka tau ngide ban don ka jingkit kle ya ka nong ki Shnong ka tau kum ke bangi kit kle apa jung pasam ngi ha pa Shnong jongi nadu ki sekretari Shnong ki sekretari VC VDP barak ki dekat astan ma Shnong rang ba Shnong barak ki dekat jong ka Shnong ki Jylam ya ki ban sawan nadin jongi kum no ban pokoi ban tristom ban le bat kim don ru kata ka mesin ban khwan simat ya ka jing mentoy kum tang akun tu ya ki nong ki pra nong Jylam Shnong apa ri ka si jantia ki di bandon ka jingkit kle ya ka Shnong ka thau kum ba ki kit kle hajing hasam le de ki Jylam maki ki nong Shnong le ki bun namar om ka Jylam Shnong om de tang ka kten le dengi kran tang ka kten ka mentoy le dengi pen ya ka kam ka nuksa ka babha nongkong nangi kum ki nong Jylam Shnong kata ka di ka masjid ka banga ko ban ai sekwe pat ki nong Shnong ya ka ban ra ya ka jing Khuid ka jing supa pa Shnong pa thau